Shim ïa kane ka kabu ha kane ka sngi ban ai khublei snem thymmai ïa ki para doh ki para snam ki jong ngi, para kher ki para mer ki para ri bad ïa baroh ki paidbah kiba don ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi tip ba ngin hap ban ïehnoh ïa une u snem barim, u snem uba ngi sngew baroh uba dap tang da ka jinglyngkhun da ka jingwan jia jong kane ka pandemic. Bad ba ngi tip ruh ba ki snem kiban wan kim long ki snem kiba thikna. Hynrei ngi don ka jingkyrmen ba kaei kaei ka jingïaid lynti ka jong ngi kan long kaba wanrah ïa ka jingmyntoi na ka bynta ki longdien ki mandien ki jong ngi. Te khyndiat nga shu kwah ban, ha kaba ïadei bad kane ka por, nga shu kwah ban phai khyndiat shaphang ka revolution ïada la ka ri. Ka jingïakhih kaba ngi la shim ïa ka rai ha kawei na ki jingïalang paidbah kiba ngi la khot hapoh madan student ha ka 6 tarik jong u Lber. Te kaba nyngkong ha kaba ïadei bad kane ka revolution ïada la ka ri, nga kwah ban pynshai sha ki paidbah ba kane ka revolution ïada la ka ri ka dang im mo, ïoh don kiba sngewthuh ba ka la jah noh, la kynjah. Hynrei kaba pynlong ba ngin hap ban sangeh ïa ki program kiba pher bapher ki jong ngi ka dei hi lyngba ka jinglong ka jingman jong ka pyrthei ka mariang kaba ngi tip baroh, kaba lehse ngim da donkam ba ngin ïa kren bniah ïa kata. Te bad ngi kwah ruh ban pynpaw hangne ba kane ka revolution ïada la ka ri kam dei ka seng shimet ka jong u Bah Ardent. Mo, ïoh don kiba sngewthuh ba ka revolution ïada la ka ri ka dei ka seng ka jong u Bah Ardent. Em. Ka dei ka jingïakhih kaba jong ka jaitbynriew ba ngin pynurlong ïa kata ka jingangnud kaba ngi don na ka bynta ka lawei kaba phyrnai jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Na ka liang ka jong nga, nga shu long tang u nongpruid dak, u nongïalam lynti, u nongai jingmut. Dei na kata daw nga lum ïa kato ka jingïalang hapoh madan student ha ka 6 tarik u Lber ban pashap ïa kata ka jingmut ba ngi la donkam ïa ka revolution, ka jingïakhih kaba khlaiñ kaba tyngeh. Lada ngi donkam ban pynïoh ha ki longdien ki mandien ki jong ngi ïa ka lawei kaba shngaiñ na ka bynta ka ri bad na ka bynta ka jaitbynriew. Te ka dei ka kamram ka jong ngi iwei pa iwei ba ngin sngew trai ïa kane ka jingïakhih lane kata ka revolution ïada la ka ri. Bad kum u briew shimet ngan ym lah ma nga marwei ban saiñdur na ka bynta ka lawei kaba phyrnai jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka donkam namar kata ka daw ka jingïashim bynta lang jong baroh ki briew kiba sngewkhia, kiba peit sngewkhia ïa ka jinglong ka jingman jong ka jaitbynriew ka jong ngi bad jong ka ri ka jong ngi. Te namar kata ka daw ngi wer, ngi khot ha kane ka por kaba mynta ïa ki riew rangbah, ïa ki longkmie, ïa ki samla kiba don ka rukom pyrkhat kaba beit, ka rukom pyrkhat kaba biang ban ïatai, ban ïa ai jingmut lem kumno ba ngin pyntyllun ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi kaban wanrah ïa kata ka lawei kaba shngaiñ na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kata ka dei kaba nyngkong kaba ngi kwah ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Kaba ar ka bynta ka long ba ngi la pynsngew mo sha ngi lyngba ki khun samla, ki riew rangbah, ïa kata ka jinglynga kaba don hapdeng ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka don ka jinglynga, ka jingpisa kaba khraw bha haba ki peit ïa ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ka don ka jingsngewsyier, ka don ka jingbym sngewthikna ïa ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kaei kaba nga don ban kyrpad ïa kito ki samla kiba pynsngew, kito ki rangbah kiba pynsngew ha ngi, ai ba kane ka jinglynga, ka jingpisa kan kylla long ka jingrhem kaban pynrhem ïa ka mynsiem ka jong ngi ba ngin ïashim bynta nangne shakhmat ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ngi donkam ïa kane ka revolution ïada la ka ri na ka bynta ka lawei ki pateng. Kata ka dei kaba ngi kwah ban appeal lane ban kyrpad ha kane ka por kaba mynta. Hangne ka long ba lehse haba ka don ka jinglynga, ka don ka jingpisa, ka don ruh ka jingkyrkieh ba ngi dei ban mih madan ban ïakhih noh, mo, ban ïakhih noh katne ki mat kiba ktah ïa ka jaitbynriew. Te hangne ngi kwah ban pynshai ba na ka liang ka jong ngi hi, ngin dang ïaid shuwa ïa kawei ka bynta, ba ka bynta kaba ha khmat eh kaba ngin ïaid mynta ka long ka jingpynsngewthuh shai ïa ki paidbah ha kylleng ka ri ba ngi donkam ïa ka revolution ïada la ka ri. Ngi kwah ba ka jingsngewthuh kan long kum ha kato ka por ba ngi ïakhih Hill State, mo, ba kawei pa kawei ka shnong, kawei pa kawei ka dong ka thaiñ ki sngewthuh ba la donkam ban ïoh noh ïa la ka jong ka jylla. Ngi kwah ba ka jingsngewthuh jong ki paidbah kan long kumta, ba kata ka jingsngewthuh jong ki paidbah ba ngi donkam ïa ka revolution ka dei ban da ngam. Kam dei tang ba ngin shu ïakhih, shu ïadawa na ka sorkar ba kan kut noh khlem ka jingsngewthuh. Namar haduh mynta ruh ngi ïohsngew hi Haba phai sha ki mat jingïakhih ki jong ngi, ki jingïadawa jong ngi na ka sorkar, don shibun ki paidbah ki bym da sngewthuh shai. U ïakhih aïu to, u ïakhih aïu to. Te ngi kwah ba kane ka jingïaid lynti ka jong ngi kan da pynsngewthuh ïa ki paidbah. Bad ba kata ka jingsngewthuh kan long kaba khlaiñ. Hangta ngin sa pyrkhat kaei da kano ka lad ka lynti ba ngin shim. La ka long ïa ka sorkar jylla lane la ka long ïa ka sorkar India. Te dei namar kata ka daw ngi kwah ïa ki paidbah ba kin don ka jingsngewthuh kaba shai, ba kane ka jingïakhih ka dang im, ka jingïaid lynti ka jong ngi ka long ba ngin pynsngewthuh ïa ki paidbah. Bad ba ngi kwah ruh ba kin sngewshlur, kin sngewtrai ba kane ka jingïakhih kam dei ka jong u Bah Ardent, kam dei ka seng ka jong u Bah Ardent, ba u Bah Ardent marwei un ym lah ban saiñdur ïa ka lawei jong ka jaitbynriew, ngi donkam lang kum ka jaitbynriew ba ngin saiñdur ka lawei kaba kumno. Balei ngi ong ngi donkam ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew? Namar ngi sngewthuh bad ngin hap ban pdiang ba kum ka jaitbynriew ngi don hapdeng ka jingtlot. Na kata daw ngi donkam ban pynkhlaiñ. Balei ngi donkam ban pynbeit kum ka jaitbynriew? Namar ngi sngewthuh ngi hap ban pdiang kum ka jaitbynriew ba ki don ki jingduna kum ka jaitbynriew. Namar kata ka daw ngi hap ban pynbeit ïa kita ki jingduna. Te ka don ka jingbym shngaiñ, ka don ka jinglynga. Ka mut ngin hap wanrah ïa kata ka jingshngaiñ ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngin hap ban pdiang ruh kum ka jaitbynriew ba ki don shibun kiei kiei ki bym ïaid beit, ki bym ïaid ryntih ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin hap ban pynbeit kum ka jaitbynriew, ngin hap ban pynkhlaiñ kum ka jaitbynriew. Te dei namar kata ka daw ka thong kaba nyngkong eh jong kane ka revolution ïada la ka ri ka long ba ngin wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew ka jong ngi. Te haba ngi ong ïa ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi sngewthuh ba ngi hap ban pdiang ba kum ka jaitbynriew ngi ïa separate, ngi ïa pait, ngi ïa pra palat. Te ka donkam ban wanrah ïa ka jingïatylli. Te lada ngi ong ba ngi donkam ban pynkhlaiñ, ngi sngewthuh ba ki tlot, ka jaitbynriew jong ngi ka tlot haduh katta katta. Nga tharai phi i mo, phi don ha ka lad pathai khubor, phi kham ïoh jingtip kham kloi ma phi wat ïa ngi ruh ba ki briew kiba nabar jong ka ri ka jong ngi ki wan hangne tang katto katne por ki la kynthoh ïa ka jinglong ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ngi phai sha u Lat jong ka jylla mo, uwei u Lat u wan, uwei u Lat u leit. Kaei kaba ki kynthoh? Ym don uwei ruh u Lat ha kine ki khyndiat snem ba phin ïohsngew uban ai ka jingïaroh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ka la don ka jingkynthoh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nga sngew ba ngi dei ban shim ïa kine bad ba ngi dei ban bishar, ban tohkit ïa la ka jong ka jaitbynriew, la ka la dei shisha ne em ba kiwei ki jaitbynriew ki i ka jingtlot ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kata ka dei kaba ngi kwah lyngba jong phi ha kane ka por ban pynsngew sha ki paradoh ki parasnam ba ngi don ka rukom pyrkhat kaba khia. Na ka bynta ka jaitbynriew ngi don ka rukom pyrkhat kaba khia, kaba khuid, kaba suba, ba ka thong ka jong ngi ka long kumno ba ngin ai ha ki longdien ki mandien ïa ka lawei kaba shngaiñ bad ka lawei kaba don ka jingkyrmen. Te kata ka dei kaba lehse lyngba kane ka por kaba mynta ngi kwah ban ai ka jingkren sha ki paidbah jong ka ri bad ngi khmih lynti ba ki paidbah kin long kiba pynkhreh ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Ba ngi ngin leit ïa mynta kaei kaba ngi kwah ka long ba ngim kwah ba ki paidbah kin khmih lynti ba ngin shu rai noh, ba ngin ïakhih noh. Hynrei haba ngin ïaleh ïa ka thma ngin hap ban pynkhreh shuwa. Ka jingleh ka jong ngi lehse ka lah ban ong ka long ka, mo, kan ïasyriem warlike situation na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Kat shaba ngi phai, lada ngi phai sha ka imlang ka sahlang, lada ngi phai sha ka synshar ka khadar, lada ngi phai sha ka ïoh ka kot. Dei namar kata ka daw ka don shibun bah ka kam kaba kane ka revolution ïada la ka ri kan hap ban leh. Ngi donkam ban wanrah ïa ka jingkylla, mo, kaba ngi ong kata ka social revolution. Ka donkam ban pynkhlaiñ ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngi donkam ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka ïoh ka kot, ka economic revolution, ban pynkhlaiñ ïa ka ïoh ka kot. Bad ngi donkam ruh ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba bit, kaba biang, lane ka political revolution kaban peit, kaban shim khia na ka bynta ki longdien ki mandien ki jong ngi. Te ban pynurlong ïa kita, kumba nga la ong ïa phi mynne, ka dei da ka jingïashim bynta lang, ka dei da ka jingai jingmut lang jong iwei pa iwei. Ngin ym shim ba kane ka dei ka kam jong u Bah Ardent ban peit hangno u Bah Ardent u bakla khnang ba ngan ïoh ban ther ïa u. Hynrei lada ngi i ba kata ka jingthmu ka la sdang lehse kaba dang donkam ban ïapyndap lang ban ïai jingmut, ngi khot bad ngi da wer da ka mynsiem kaba sngewkhia bad kaba sngewrit ïa ki riew rangbah, ïa ki samla, ïa ki longkmie ba kin ïa wan shakhmat ba ngin ïeng rangbah sa shisien. Namar ka jingkwah ka jong ngi mynta ka long kumno ba ngin ïeng sa shisien ban tei pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin ym jied ïa ka lynti ban wanrah ka jingïaprat lane ka jingïapait hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei ba ngin tei pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kata ka long ka jingthrang kaba ngi don lane kata ka khubor snem thymmai kaba ngi kwah ban ai sha ki paidbah jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kam ban address ka dei ïa ka jingeh, ki jingshisha kiba ngi donkam ban ïatai. Hynrei bunsien ngi ïaid lait ïa kita. Ngim nud ban kren ïa kaba dei ban kren. Te kane ka rynsan kaba mynta, Kan ïaid shakhmat ban ong kaba lieh kaba lieh, kaba ïong kaba ïong. We'll call spade a spade. Kaba mut ban bret sha ki paidbah, kine ki long ki jingbakla ki jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar lada ym don ka jingbakla, nga tharai ngin ym ïakren ban pynbeit. Mo, lada kam don ka jingtlot ngin ym ïakren ban pynkhlaiñ. Lada kam don ka jingïapait ka jingïapra kan ym don ba ngin ong ban pynïatylli. Te kita ki dei kita ki jingpyrkhat ki jong ngi kiba ngi don shibun ki symboh pyrkhat kiba ngi leh sha ki paidbah. Ngin hap ban kren kein. Mynta ngim lah shuh ban shu tap beit miaw te. Baroh shi katto ngi pyrshang ban tap beit miaw. Ba ngi ba ka don ka jingïapait ka jingïapher jingmut, ngi pyrshang ban ïa tap beit miaw ba kan shu jah ka jah. Te ka resurface, resurface kumba ngi ong mo, ka paw sha paw kita ki dak orpait. Namar balei ba ngim treh ban address ïa ka mat kaba ngi dei ban address kein. Te ka la dei ka por ïa ngi, ïa nga bad ïa phi, lada ngi sngewkhia sha, ngin hap ban pdiang nyngkong ba ngi ïapait. Ngi hap ban pdiang ba ngi ïabakla ngi. Bad ngi wad ïa ka lynti pdeng mynta. Kumno ban wanrah ïa ka jingïabeit, kumno ba ngin tei pat ïa ka jaitbynriew. Da kaba ngi ngin ym wanrah, ngin ym ailad ban pynshlur ba kata ka jingïapher jingmut ka nang ïar, ka nang ïar. Ki don shibun lehse kaba ngim pat kwah ban, lehse kane ka por kam pat dei ba ngin ïakren lut ïa kita mynta. Hynrei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ha ka jingïasyllok, namar kan dang ïaid ruh, ka dang don mynta ki jingïakren bad ki riew rangbah ki riew shemphang, ha kano ka rukom ba ngin rah sha u paidbah, ban bret sha u paidbah ïa ka jinglong jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi teng teng haba ki briew kiba nabar ki wan ban thoh pyrshah ïa ka jaitbynriew jong ngi, ngi don ka rukom pyrkhat ba ngi dom noh ïa kito kiba thoh pyrshah. Sngew ba ngi biang beit, teng teng lada ngi ïoh ngin shoh ïa kito ki briew kiba thoh pyrshah. Hynrei ngim peit na kawei ka liang pat ba to ngin shim ïa kata kum ka jingpynbeit pynban ïa ka jingbakla. Kata ka dei ka approach lane kata ka dei ka rukom pyrkhat kaba ngin sdang mynta. Long ngin ym sngewrem shuh te lada ki briew ki ong phi bakla. Ngin peit kein ïoh ngi bakla sha ban pynbeit. Te nga ïa lade nga sngewthuh haba nga rem, ngan hap ban pdiang lehse ka don ka jingbakla ha ka jingïaid lynti ka jong nga mo. Lada nga dang kwah ba ngan pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong nga, lada nga dang kwah ban shakri paidbah, ngan hap ban pdiang ïa kata ka jingshisha. Ïoh ka don ka jingbakla hangne hangtai, ha ka rukom ïatreikam, ha ka rukom ïadei, lehse bad kata ka kam kaba nga trei. Te mut ka long kajuh kata ka approach kum ka jaitbynriew. Ngin hap ban don ka rukom pyrkhat, ym ba ngin shu sngew sarong beit ba ngi dei ka jaitbynriew kaba kyrpang, ba ngi dei ka jaitbynriew kaba phylla tam. Hynrei don pat kiba pynsngew ba kam dei phi Bah Ardent ka jaitbynriew kaba kyrpang, ka dei pynban ka jaitbynriew kaba khlad. Te da ngi phai pat sha ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew jong ngi, ka lah ban long shisha kumta. Te ngin hap ïatai ïa kita kiei kiei baroh khoit. Hynrei lada ngi shu lape na jrong lane ngi shu tap ïa miaw, ngin ym lah kumba ki ong ma phi. Kan long kumjuh shi kumjuh. Namar ngi la ïa don bynta mo ban ïalam ïa ki seng bhalang. Te mut 30 snem nga la don bynta ka kam shakri paidbah. Nga ruh nga mad bad nga i ïa kata. Hynrei ngam wan mynta shakhmat da kata ka jingduh jingkyrmen ba ngim lah, hynrei ngin wan da kane ka lynti ba ngin pynbeit ka. Ba ngin pynbeit. Te nga tharai kane ka jinglong jong ka jaitbynriew ka jong ngi, ka jingdon ar kynhun, ka jingïapait, ka la don naduh ki 1940, 1960 ter ter. Ha ki 1940 ter ter, hadien ka jingïaid lynti, hadien ba ka ri India ka ïoh laitluid, ka mih ar kynhun mo. Ka don kawei ka ri, ka don kawei ka kynhun kaba kwah ban lait noh na ka ri India, ka don kawei ka kynhun kaba kwah ban hap. Ka don ka Federation of Khasi States bad ka don ka Federated Khasi States. Mut ar kynhun na kata ka por. Poi kine ki 1960 ter ter ba ngin ïoh pat la ka jong ka jylla, hangta ruh don hi mo kiba pdiang ïa ka autonomous state bad kiba mih ki lama ïong. Ngi kata ka ar kynhun ka don ka jingpynsngewthuh. Te kaei kaba ngi donkam mynta ka long ba ngin kren ïa ka jinglong jong ka jaitbynriew. Kiei ki jingtlot ki jong ngi kum ka jaitbynriew. Kumno ba ngin pynkhlaiñ katkum ka jinglong jong ka por, katkum ka jinglong jong ka juk. Ngim lah ban ïaid lait ïa kata. Ha ka por ba ngi dang ïa khynnah mynshuwa lehse, lane ka por ba ngi dang rit, lah ban don na pdeng jong phi bym pat kha kata ka por. Ka biang ka rukom im jong u Khasi lehse ha kata ka por katkum kato ka rukom long. Hynrei mynta ngi la im mo, ka dei ka liberal world, ka jingïarung, ka jingïamih, ka jingïaid, ka jingïadei bad kiwei ki jaitbynriew, te ngi hap ban peit kein kiei ki jingduna ki jong ngi kum ka jaitbynriew khnang ba ngin lah ban pynkhlaiñ ba kan long ka jingshngaiñ ïa ki longdien ki mandien ki jong ngi.